Kublai Pibaro Shakatup Khubor Jangi Kadon Bosco Media Network. Kimat bakongsan mentak singi kilong. Sngokia kador bar shnong ding ye yaka jing sneu ka surok hapadeng mau maram batlat saw. Sngo shat sngo klan kinong shong dukan hayaudo haden bayo tika. Bat dawa ka seng MPLU daka NHRC halor ka jing sha siat yap ubache haki pulet ka jylla. Tementai ni apaj ki khubor ki bakhamnya. Kador bar shnong ding ye area mentakasngi kalapan pau ya ka jing sngo khia ka bajur halor ka jing sneu palat jong ki surok ki baya snow obat ka than ding ye. Hagani ka jing let jurip jong ka dor bar shnong ding ye la shemba ki surok na do mau maram nong thleu mau mi mau lendap shado lat saw ki la sneu lut bat shem la don ru ka jing maramot yakini ki surok ka than. Kador bar shnong kalaya thuru ba menteri rangba ulawan jingo yakite ki surok la arsin kenti baru sembut menteri rangba uba preston tensong uladap ru ya mau nongrem ban pen he sho yakite ki surok henry hadu menta shem layo i yakidak kishen ban shna yakite ki surok kilaya thuru ba kaladon ka jingmang pisa yakini ki surok daka World Bank ban penyesno ya ka West Khasi Hills East Khasi Hills bat ribohoi district kumshi benta ban pelat ya ka jing khamnya bat jing dheng kali hasor Shillong. Hakaji wan pli jong usembut menteri rangba rangkat speaker jong ka government jong ka Meghalaya rangkat ba Jason Maulong rangkat ba MLA jengi ba samin mengyang ba kilowan ban pli ya kan surak ha ka arpsan tering umat arjar puai langba kan ka skim komitip kum ka Meghalaya integrated transport project ha ka bayak kanek surak lawan ban bu manung rim hang ni po ding ye teni kle jengi i ba kan ka jimpan slem ban pentrei kan ka surak kalakta si kadai e bat keba suang no ba kalong kum ka ke ba ki susam yangi ki ba tang ka pliang kem ai ja te kan e kala pen lango sibo ni ki ba bat ngimban se ban mi biang sa sin ban wan jurip ban pesngau ki bor sarkar ba kin ai no halor ki banta halor ka jing ut jing nam jong ki ba no snong kum jo ngasau bunga sudai ban sipet kan mau ru ba na kaliang chief minister lawan ban biset arsin sepok kini kijaka nongkong haka khandai trik me arjar kat khandai bat kasin ka par wan haka sau trik agos arjar arthau sakini kithan jing i lengba ka jingwan ka jing u ula pen pau ya ka jing don kam jong ka ni surak lese ka jing pentrai no ya ka ni surak kala ban penduna ya ka ni ka jing theng kali hang tai po sar Shillong bat kum juru ka ni ka surak ka don ya ki jaka jo chengai perthai jo jingok kai perthai ki bai tanat lengba kini kithan bat susuru hisngau ban ong bau chief minister daldehi ula kubur baya kenik project on sa pentrikam no mardor hapok kenik kathan kejungi khnang ba kala ban yarap bat ban aikam ajam ya kipai ba nok sinong jong kenik kathan kejungi teni kren jonga ro sin nga penpau kajing karpat ru ya u lukalem le jingi ba samlin mengyang ba un krenlem ya katnat pidurdi bat kumju ya kontraktor badai ban pentrei kenik surak khnang ba kenik surak kan ya no chat chakmat khnang bakin pat ba jingi kim kundu jinga kublai chibon kadau ke cingut jong pe ba kalak ta aduk ta ten kaliang cungi kum nilam ngi kentu ya ka sarkar khamtam ya ka ya minister repit ya ka peludi road ba in sim khalem ban pen bhai ni sorok hoj hakini ka benai blalin no haka arpsan trik umat ngis no ba na kaliang cung deputy CM lawan play sorok beripit tadi katanat peludi henry kat hadu menta kemot ba ngi klempat ui dak ye ki kontraktor hadukan mata ki khem le ye hoj lese kila ban ong ba kadon kadau kan ina kan ka lockdown te ngi pich wi ki chaka kamat ba kila pentri kam kala ya chichat ri tang na ka shakani ka than ki chongi hadukan mata wala ready ka lockdown la dum pala pentri kan ka sorok hawi di kan ka scheme ka bala de one play la no da tang ban repair tang ban ya tang ban long ban ya ban yeng ki kali ban long ban kit jengkit ki marep ki chongi Kibabon kinong shong dukan hayaudo mentakasngi kila penpau baki sngo shat sngo klan hadin bakila yo tika. Habakran syakilat pathai khubor kinong shong dukan kila ongru bakani ka jing pediang ya katika kanya daya ki na ka jing yo ya uknyang jing pang corona batkan longru kalat ban empen sapriang syakiwe. Habakli kinong wan the jing the laki the na kidukan baladab yo tika lani na kidukan bampat pediang tika kinong thiet kilaya tho ba kim shem da salya than ya kata ke ka ba ki khmi lenti kalong ba tang ba yo ki mar kat kum ka jingdon kam jong ki kilabyang
dan baik ba ki bam pat ai vaksin ki wan baik balada ar ki wan baik Shillong ba kim ong igin ki wan ki kit baik kim ora pat ai vaksin ni miro dai ar miro namang syong aman ni sarkar kamla ataman ni te Shillong ba mun ta kan pujau la apply ong hadap sampai je te long miro baik ba so miro am tang for pujam dan korna ka dapat kasmas ni pat dan biang kata sih ai ba koi puja lah Imani ni pen please pa imani isa sa aban please yang dala poi puja mut corona la khat ni ra ki lagi man ki ben kabi ayo ta kabiang ki Ada pai telah susu siam dia dalam cisnaru. Dalam cisna ulang la susu. Lagi ki jeka bumbri ulana haki distal lana ki nomor ulang la susu. Dapat ai pedang susah no dia. Kirung la karungna tipno ne. Ya kim kan mapet tip dan ki bapet ma. Eta. Nem pat akikalong ngam datip ta. Dan lanan di bapet. Tak usah di bapet itu lah lang. Hadian ka jingsha siat gyap jong uba cherish s thank you haka khatlai tarik menta unai lar ar hajar ar phawei menta ka sngi na kalyang ka Meghalaya People's Labour Union kala pen sngo ya ka jing sngo khia bat penram jur ya ka jing le ki pulit ka jilla hapo ka jing penyat ka sarkar MDA Ilawan man pendam no ide dia warja khapra dari jing thmu ban long ibli kusiang padeng ka seng bat ka sarkar padeng ka sarkar jilla Ilawan sela jong ge ye ka terung ka tendai segi kher gimer bat ka imlang sang hari ka belingo ba balei ba khalai tarik pade ki ril thang snam ki dang not ban le ban sim no ge jing jing ka Meghalaya People Labour Union ka peramjur ye ni jing dia bat igini ril thang snam bat ka kentu ya government ndai tak judicial inquiry in ban ais dan sedu National Human Rights Commission ban inquiry ye gini jing dia lam kan long partial bat ban long code habu dai ba ni jing dia gi bajia ka japuri jungi bangi kum ka seng ni ka jing pang ka bashar khai tam manda ka dai ka jing bom yo kam yo jam jungi som kisami kum gini gi ki barjala ki la su klon lot ki kam ki jam ki bagi samla khat kantai gasi jong ka bri jun ne trap jungi ki la ban trai ka government ru kam I first preference ki local ki samla lada Maharashtra ki Marathi ki long first come first serve kan ayu yang ni ki jala Meghalaya bai khna khasi jungi ki kam baro mdai tang kam sarkar ki ban pech sagi bentar khanang begin long economically strong bala dang ilong economically strong mut kini borok khoj hak jela jungi kinwan gi bothamai rek belingo kalau ki bar jela ka government ka encourage ki kam ki ba ki kena somla jungi kan thai smang gila bantre ke jela jungi mta ka dan hapdeng tamir jingma hak liang kini ki borok khoj jungi okam yo jam gi somla tegen pelu gadap ka jing sukya ba ka kentu ka government bahkan syemi le gini bentar bala da bamlong ru ki kena samla jungi minta gini mucu pini be jubori gini kam dan kam man up go government kawai bususi ru MPLU ko an program hang ni kalomba ini sini gimi social media ba ki wei ki jela ki wei ki news channel labar jo jela ki peniran kat dor ya ka jela jungi ke jela ka paunam ha pedeng ke jugo kai pertai gi ong bagadei ke terrorist state bat ke bolong ke Taliban ke MPLU ke peramjur ya ni jing dia bat igini jing kento jong di nongwei ya ke jela jong ni bat ke kentu ke government ru bahkan sim action la da golong bala ya kum gini ki comments sakaying kesem jong ba seres fil thank you bom kwa da war blay ikurem ikon ikur borok begin yo ekamet ke phat ke bokoj bekia begin long i baklan blay tarat kerat undon kat bat ki hakum gani ka sa pasian lo bon ka i yeng juki ni ne kali pilu ni dan ni ring sidua i blay fini yo kamet ke bokoj bekia bat fini nang roy nang kiu hamal kisni ki por ki ya gonang wan kublai shibo
Badak itu ki khubor ngila poi syaga bakut tat hadu bangin daya syambiang kublai shibun.